Ka seng jangki officer ki batrei ha ki bank sarkar hapo kalama jangko All India Bank Officer Confederation haka khat khandai terik uni ubenai kila Rakhe ka jingdap sanpusan snam ka bank Nationalisation dia kani kasngi kadai kasngi ban kenmau baha usnam khat khandai spa andrio phukhandai kidon khat sautli ki bank shimen balapen kala sha ki bank sarkar bat pratli ki bank lapen kala haus nam khat khandai spa prapau khnang ba ki brio ki badok onyo ya ka jingmentoy habaro ki liang habakran shakilat pathai khubor halor ka jingthmu ka sarkar pedeng ban pen kala bank shimen no ya baro ki bank sarkar ki badan hakani kari India State Secretary ka AIBOC Meghalaya State Unit uba Davis Lingdo uloong bakani kan kata ya uduk usuk kinong rap ki kena ki bakwa pulie bat kani kan yarap tang ya ki he spa uloong balada kini ki bank sarkar ki kala sha ki bank shimen kan don shu ka bha kam bha jam ha kani ka jella bat kan kata ya ka jingyo kam yo jam ki samla AIBC kadai ka sengjung ki borok ki officers jung ka bank ki patreya borok ki nationalized bank ni kini ki bank sarkar nyedon kumba lailak mut kim lailak member ha borok si rindia ki kentop lang ki officer ki badon kini ki bank sarkar pat ki don atat ki officer ki badon kini ki bank private katu kalingot te bali bang ye khode kini ka press conference kadai ka matasni khatnai tarik jung punai Julai kadai ka sni ba house ne khatnai span khatnai khasautli ki bank ki penkala ne ki private bank ne ki bank shimet ki bank sarkar dekani ki jing penkala jung sarkar tha nup khandai bat sa pratli pre ki penkala byang hu prapho dekani ki jing penkala jung kini ki bank shimet ki bank sarkar kadai ba tang ban yo brio bodok bosuk brio bodok baria bunyo ya ka kata ka banking facility bo bunla bun likli account apo hakino gino ki bank sarkar ulawan thapisa bad hago don kam ulawan simram ti menta kadap samsan snem jong kata ka jingjia ti naliang jong ka state unit jong ka AIBOC ya Rakhe ya kani ka sngi jong ka bank nationalization di ya kani ka press conference ni khat bang ni pen supu sigi padba pat sutu ye pokoi ya arbenta koi ka long ba ka jingdon kam jong kini ki bank sarkar bat kaladon sakoi ka jing persyang naliang jong sarkar ban pen kelas ki bank shimet ye kini ki bank sarkar to ki ong kata ka privatization ti ni kwa ban sutu ba kani ga jing thmu jong sarkar ban pen kelas ki bank shimet kan kata ba yu dok busuk kan kata ai gini ki nongrep kan kata ai ki khana ki pakwa ban puli kan kata ai gini ki ba khai pateng kan yarap tang yu ni u he spa ni ki corporate ki brio ki ba shim ram nangi ne ki bank sarkar te ki 1000 crore kan yarap tang ki andre yu betuk busuk yang ai pi itu brio i badi jing dia surok itu barang sikli dukan koi bakwa ban thit koi ga taliban kamai maki kinum yo show e kata ka jingdon kam jong ka pidi nak kada bang ya khodi ne ga press conference ni pa ni tu sakoi pat kaban kata ba khamtam mi ki brio jong gani ka jila jumi pat namta gani ka kini jila ki babun kini ki SCST ka long ba sisim ba ki bank ki kala na ka bank sarkar si bank shimet kanum don show kata reservation pas kumbakti muti ako ka private sector lada kadi ka bank ni ki company zo nimjiron kata reservation ni ako jila Meghalaya hi ni bun ki de ki SC ki ST ki bun ki ST ako Meghalaya di ki bank sarkar ki de ki wei ni ki jaka ba ki ni kun samla jungi ki labon yo kam henry lada ki ni ki bank sarkar ki kelas ki bank shimet kanum don show kata reservation di kan kata pare ya ka jingyo kam jung kun samla jungi kan menyelam ni jing kulmar jimut ni samla jungi di naliang jong ka AIBOC Meghalaya State Unit nadu mentasni kat banya Rakhe kata ka bank nationalization di ngiledon bun jat ki program bang le pakat menem state ngilewan thung kidien bu mas patli ha koi ka chaka kata kalong koi bang ipa banya pendu i brio i pajba nyala bu sutu
pakai kata bangi na liang jong ke AIBOC ni pa bangi keren ke bangi le tasha kata privatization ke jing thumu jongi artat ni to ba in shu de kata jing thong te dieng jongi indo ban penduna kata jing sistem jong mariang semua bang mariang kata jing pom pakar ke dieng kata jing yat katung kata juk pamariang kalajot ini shule ibai kami berat bah ngasmo ide berat ndre kat bamila ngilele wan pungdieng ni kermen bak pungdieng kasai sni kan jarap dia dengan mariang nantang yedom sapwa jing tumu naleng jungi bang imut banya penong da koi ka blood donation camp bang ai snam semua negi member jungi hami po tang po shilong ro ngileden kumba aspa tam ki members temia pakar atat ba lada indong ni khot sundon si ki peba inile banya kren sundon ki seng ki department bang inile lang koi ka blood donation camp la ben jarap ki apa ni ai snam dong bang ai jing em ki bre bagi don kam hakdak steng min apa kumyo snam re lada don bang lada ai manga don koi ka donakat ngalaban ai ngalaban dong mopet kani ka donakat sim da kani donakat sim ni don tu sabe jing mu bang ini don ke jing tainia hati college begini na jo gini ki college bagi university bakinya tainia halor kata ka jing penkela bang simet igini ki bang soka te da kata ro ki ngasu bang ini yo ni Henry ka jikmu jungi nongkong ya kalong kumbang ilaya keren hagi meeting bang sieja bang silong ka centralized meeting jungi jo AIBOC kalong ba ni naliang ka AIBOC bat ki paiba ni de bandan ka junya pendu bang ni suntu di bandan kata ka connect bong ki pare kani gadi ti nga dakani nga pentu ya berapa ki paiba ba pinya don lang bani pinya snok ti lang bani hagno no ko pol ada neliang jong ki officer association jong ka bank ba ki wei ki trade union ro jong ka bank habang yami nyawan pan jingirap na pila da kadi ka signature campaign pada ka poi ka ta ka put bangin hapani sim ke jing soi ni wei pa ba em pimde ban pan kalai gini ki bank simet na kermen ba ki pa ki snok ti lang bani